Ka jingle kai football hamadan kur kalang ya kabala penian ta ka dor bar sunong lum dai kla boy rumbong ha ka jingi trilang bat ka kanhun ki mau bersiu menta kala poi ha ka jingi khun quarter final ha ka bal laisai ka sngi ka ta ha ka shipau tarik bunai nopra 8000 arpoi ka shillong la jong kan ikhun persha ya ka unison football club ha ka por shibaje no phai sngi kumban shupan kan mau ki ladu ha ka ne ka tournament kinyo banra ya ka song pisa ka bahadu arlak sanpho hajar tengka. Whoa, oh, oh, ale, ale, ale. Whoa, oh, oh, ale, ale, ale. Whoa, oh, oh.